Ka Voice of the People Party haka khandai tarik uno pra arhaja arpusau ka penpau ka jing sokhia halor ka rai jong ka Sorkar Meghalaya ban khanglut ya borok Skul ki badan hapo upur usam jong nongba Shillong haka shpo tarik unai wing arhaja arpusau na ka banta ban penlong ka jing tam jing rai jong Brian Adams unong rai bapau nam na Canada. Haka Kyrwoh ka bapa sigilat patai kubor ka VPP lingba ka media cell ka bapa daw Dr. Airpeace Well Rani kalaong baka VPP kampersya ka concert Henry ka Jingkhang ya ki Skul na ka banta ka ni ka jingtmu ka pen-i ya ka jingbo bakla jong ka Sorkar da ka babu ka jing penbernya halor ka jing don kam jong ka jing puli. Wat laki babun ki Skul ki don menta ha ka syuti telang Henry ka rai ka penpau ya ka jinglong jong ka Sorkar halor ka puli puthi bat kum kini ki jingle ki penpau ya ka jingbam don ka jingkit khli ban penroy ya ka culture ka babu ha khmat ya ka jing puli. Ka VPP kalaong ha ka por bagi samla puli college kidang yat menta ha ki examen bakhat du jongki bat kat ba kidang san bha ban shem ya laki jongki rai ka jing penbernya ban lechekum kini ki concert ha ka por bakong san jong ka jing puli kala ban pensisha bakalong ka jing penthut ka bakrau bat ka pau baka Sorkar ka trekam kum kanong pensoi om kum kanong sumar ka badan ka jingkit khli ya ka jing mentoy pat ba. Nolor kata ulaong, baka VPP ka Shimru baka jingkwa jong ka Sorkar ban Kdew ka Shillong kum kanong ba katem kaput jong kathan kadai ka kam ka basngau sarong Henry kalong ka bapendu mensi man yoi ya ka jingbam don ki policy bat ki rai ki batmu ban kersan ki dong rai trairi bat ka skau tenat da ki lat ki lenti ban wanra ki dong rai nabari ban yak bapenyar bat penroi bat Kdew ya ki sap balakha halagari. Shu kalaong kinong rai trairi ki badan kalat ban wanra ka jing itu ha ka perthai ya ka than jongi bon sin ki sha e no ben bar ka jing wanra ki nong rai na bari ki ba ka Sorkar ka punlut bon na ka banta jongki kala nang pau shai ba ka ni ka Sorkar MDA kalong kum ka jing sanshar Rockstar Maniac ka basngau tenat ban penlong ya ki jing le snobha kat baka e no ya ki mat ki badan kam hakmat badru ka jingbam don ka jingkit khli hakimat bakong san kum ka jing pule bat ka jing bha jing miat jongki nong rai trairi. Nolor kata ka jingwan ra ki nong rai ki bala kham rang ba ki ba ki jing rai jong ki bon sin ki long tang ha ka jing rai shentur ka bo jing kali sha phang ka jing thmu jong ka Sorkar bat ka dor basisha jong kum kini ki concert lada ka jing thmu ka long ban Kdew ka Shillong kum ka jakarwai ka Sorkar ka di ban shem ya ki sen jam ki bathmu ban baiting ka ha ki nong rai trairi bat ban penti kana ba ki concert ki ba he kum ka ne kin shakri ya ka jing thmu ka badan jing mut hakawai ka liang ka VPP ka ong baka khat ya ka Sorkar ban bisar bnya biang ya ki mat bakong san jongka ta ka baong baka jing puli kam dei ban shem ya ka jaka ka basadin ha ka jing penbernya pat dei ban thau ya ki policy ban Kdew ya ka kam rai ha ka than shu kala pen sngo bakum ka seng ka kermen bat ka pen kan mau ya ka Sorkar bakan pen ya dei ya ki kam jongka bat ki jing don kam bat ki jing ang nut basisha jong ki pat ba ka jala Meghalaya. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya